Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka kynhun ki seng longkmie bad ki nongïalam ka seng samla shnong Mawtneng hynne ka sngi ki la mih paidbah na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingshah ujor ijahar u rangbah shnong ka Mawtneng uba la shah ujor ijahar ha kawei ka longïing. Halor ka jingkynnoh ba utei u rangbah shnong u la kyntait ban ai residential certificate ïa ki khun jong katei ka longïing. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u samla Josiah Shadap, Vice President ka seng samla shnong Mawtneng, bad ka kong Thwilibon Barim, Secretary ki longkmie pyllun ka shnong Mawtneng, ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor katei ka jingshah ujor ijahar u rangbah shnong. Da kaba kynnoh kylla ba katei ka longïing ka la shu ujor beit tang ïa u rangbah shnong, namar ba u dei u rangbah shnong uba ïeng ha ka nongrim bad uba sngap ïa ka sur jong u paidbah ba bun balang. Na ka liang ki khun samla, seng samla jong ka shnong ba ïeit jong ngi, shnong Mawtneng, khyndiat kum ban pynshai kata ba ngi ïoh ïa kane, khyndiat kwah ban peit ïa kane ka FIR kaba la lodge da i Bah Seibor Lang Myrsing. Kane ka FIR ka long ba i lodge na bynta ka shnong Mawtneng hangne, la address ruh ïa ka dorbar shnong lem bad rangbah shnong. Ka daw ka long ba na bynta ki kot ki sla ba ki leit wad ba kum ka shnong lehse ngim lah shuh ban produce ïa kine ki longïing. Te khyndiat nga kwah ban batai ba na kaei ka daw ba kum ka dorbar shnong ngim lah ban produce ïa kine ki kot ki sla. Namar ba nyngkong eh ka long ba ngi don ka jingïatyngkhuh bad kane ka longïing na ka daw ka jingïakhih jaka. Namar ba ngi don ïa ka khlaw shnong ba kum ka shnong ka thaw ngi la pynneh pynsah bad ngi la ri la sumar ïa ka. Te hynrei kine ki longïing, kane ka kpoh jong i kong Rinolis Makhroh ba don ha shnong Mawtneng, ki knieh noh ïa ka shnong, ki pynmih ka jingkajia namar ruh bad ka dei ka jingbym dei hok ka nongkynti ka jong ki. Na kata ka daw kum ka shnong, kum u paidbah nongshong shnong, ngi la shim kawei ka rai ba ngin kyntait lane ngin social boycott noh ïa ki na ka liang jong ka shnong. Te khyndiat nga kwah ban ong haba ïadei bad kane ka FIR, ki lodge hangne na ka bynta u rangbah shnong lem bad ka dorbar shnong. Te nga mut ban ong ba hooid lehse ki donkam ki kot ki sla, lada ki sngewthuh ba ki donkam ïa kata ka mut ba kumno balei ki leh pyrshah ïa ka shnong. Te kumta kum ka shnong ngi shim ngi dap da ka jingsngewdiaw lehse namar ba haba ngi ïohi ba ki poi kum kine ki case lehse ba shah register ïa u rangbah shnong. Da shah u rangbah shnong mut ba ka ktah ïa ka image jong ka shnong. Ngi sngewthuh kham bha namar ba hato u dei uei lane ngi lah ban ong criminal ba leh kino kam sniew, hynrei kaei kaba u trei kum u rangbah shnong lehse u hap ban fulfill lane u hap ban follow up ïa kaei kaba ka dorbar shnong ka la shim ïa ka rai. Bad ruh ka jingknieh ïa kine ki jaka ka long ba namar ba ka jaka kaba donkam bha kum ka shnong lehse ngi ïohi ba ki sngi ba mynta ngi hap ban pynneh pynsah ki khlaw ki btap. Bad kawei ka long ba ka jaka kaba ngi don ka dei ka tyllong um bam um dih. Ba baroh shi shnong na kata ka tyllong um bam um dih ngi pyndonkam ïa kata ka um. Shibun lada ki briew shimet ki ïoh noh ïa kane ka jaka, nga mut ban ong ba lada ki buh lane ki set up ki kynja farm lane ki shna kiei kiei lehse ka lah ban pynjaboh lehse ïa kata ka um bam ka um dih. Te kum ka shnong ngi pyrshah jur. Bad ruh ngi don nadong shadong, nga mut ban ong ba ngi la don ki kot ki sla babha babiang na ka bynta ban pynkhamti lane ban pynshisha ba katei ka jaka ka dei jong ka shnong Mawtneng. Te na ka liang jong ki seng samla ngi pynrem jur ïa une uba lodge ïa kane ka FIR. Ba u lodge hangne ka mut ba ka ktah mat ïong lehse ïa ka shnong. Te kum ki samla ngi sngew ba 60 snem lehse ngi lah ban ong ba ngi la pynneh pynsah ïa katei ka jaka. Te haduh kat mynta ngi kwah ba ka dei katei ka khlaw shnong kan long hi kum ka nongkynti lane ka nongkynti jong balang babun. Ngi hap ban pyrkhat ïa ka lawei lehse, ym ba ngi pyrkhat tang na ka bynta jong ngi, hynrei ngi ïeng hangne ba na ka bynta ban pyrkhat ïa ka pateng ka ban sa wan. Namar ba lehse haduh mynta phi lah ban tip ba ngi i na bynta ban pynneh pynsah ïa ka khlaw btap ngi hap ban bud lehse kum ki aiñ kum ka shithi ba ngi ïoh na ka NGT mo. Kaba na bynta ban pynneh pynsah, kumno ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap ban ri ban sumar ïa ki. Te khamtam kum ka shnong ïa katei ka khlaw ba la buh haduh kat mynta ngi la buh ïa ka lehse kum ka law kyntang. Ban ym bit shuh ban pom ding lane ban leh ei ban pynjulor lane ban pynduh pyndam ïa ka. Te kumta kum ki samla ngi sngew ba ngi dap da ka jingsngewkhia ba khraw eh. Bad ruh ba ngi sngewsih ba lada kum kine ki kam ki jia lehse u nongshong shnong uba donkam ha shnong u ïaleh pyrshah ïa ka shnong. Kumno ngi lah ban ïatreilang bad kata ka ïing? Kaba ar ruh ki file hangne ki ong ba katkum ka FIR ba lodge hangne ki thoh ba mut ba kum ka shnong ngi la kyntait ïa ka clan, clan Makhroh, Makhroh mo, baroh, hynrei ym ïa baroh ka clan ngi kyntait hangne. Ka dei tang shi kpoh jong ka ïing jong i kong Rinolis Makhroh. Namar ba ka dei ba ki ïaleh pyrshah ïa ka shnong, na kata ka daw ngim bangse. Namar u paidbah nongshong shnong ong ba ki nongïaleh pyrshah ngi hap ban shim ka rai ba ngi hap ban social boycott lane ban kyntait ïa ki naduh ka ïap ka im. Bad ruh ban produce ïa ki kot ki sla shu buh kumba ïa ki khartar shnong ne residential ngi lah ban ong. Te kumta nga mut ban ong ba un ym dei ban shim personal ïa u rangbah shnong. Kata kawei namar ba u rangbah shnong u trei u long tang uba shah jied mo, kum ka shnong i jied ïa u, bun trei, bun fulfill lane bun bud, bun follow up ïa kiei kiba ka dorbar shnong ka leh. Te ka mut ba nga kwah ban ai ka message ne clear ka message ïa uta ba lodge lane ba file kane ka FIR ba kynmaw ba ki khlem ïa tyngkhuh bad no bad no. Hynrei ki ïa tyngkhuh bad ka shnong. Baroh ba kum ka shnong ngi mut ban ong ba kane ka long ka jingsdang ba phi la ïalam. Namar ba ngi kwah ban ïakren ban poi ka jingsuk hapoh shnong poh thaw hynrei phi leh ïa kaei kaei ba pynjaboh pynban ïa ka shnong. Ka long kumba nang thang ding shuh shuh lehse. Te ka mut ba ngi kloi ngi shim kawei ka rai ba ngin ym salia kum ka shnong ngin ym pyndem. Baroh kum ki khun samla ngi shim kawei ka rai ba ngin ïatylli lang bad ki longkmie ki longkpa baroh ba don hapoh ka shnong ka thaw. Bad ba hi ruh ba katei ka jaka kaba la buh nongkynti ba la pynkhamti da ki kpa tymmen lehse ïa ngi. Ngi kyrmen ba ngin ïoh ïa ka namar ka dei ka hok ka jong ngi. Ka liang jong ngi kum ki longkmie pyllun jong ka shnong ngi sngew ban ïa trei lang bad kaei kaba uwei na ki khun samla jong ka shnong i la kren. Namar naduh kaba sdang kumba ngi la tip ba ym shym la leh ïa kano kano ka kam tang na ka liang jong u rangbah shnong marwei. Hynrei da ka jingïatip lang jong ka dorbar shnong bad kumjuh ruh bad ngi kum ki longkmie jong ka shnong pyllun hi baroh kawei. Te dei na kata ka daw halor jong kane ka FIR ba la ai da i Bah Seibor Mynsing na ka liang jong ngi kum ki longkmie ha kane ka nohphai sngi ngi pynrem jur ba u ai uto u pyrshah tang ïa u rangbah shnong. Hynrei ha ka jingshisha lada u kwah u la dei ban ai lang ïa ngi ki paidbah nongshong shnong namar dei ma ngi ki paidbah nongshong shnong kiba la ai ka bor kum u rangbah shnong ba un trei ka kam. Ym dei ba u rangbah shnong u leh donbor hynrei ma ngi ngi pynkup bor ïa u kum u rangbah shnong. Ba dei halor ka hok nongkynti hok ka jong ngi ba kum ki longkmie longkpa ba ngi hap ban pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Ngi ïaleh ban pyneh ban pynsah ïa ki tyllong bam de, ngi ïaleh ban pyneh pynsah ïa ki khlaw ki bta na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Ban dei halor kane ka nongrim kum ki longkmie pyllun jong ka shnong baroh kawei ngi kyrshan bad ngi da kloi ruh ban trei lang bad u rangbah shnong namar ngi sngewthuh ba kane ka kam ka dei ka jong ngi kum ka shnong baroh kawei.